ngap de sawai pi ki perlo ki bistanan ban pe ya ka video ha kan ka channel Kwah ukush jong ka Chelsea ban soi saya laingut ki players jong ka Argentina Mauricio Pochettino ubrei umai jar jong ka club Chelsea harin ka jingsoi Enzo Fernandez sa ya kine ki laingut ki players jong ka Argentina Kwah one ukush ban soi mata ka samoy bat kita kilong Emiliano Martinez jong ka Aston Villa Lautaro Martinez naka Inter Milan but Alexis Max Alistar naka Brighton kine ki de laingut ki ba u Pochettino Kwah ban soi menta ka samoy naka club Chelsea kumban chupun kemau ne Emiliano Martinez ula Kwah ban mino na club Aston Villa hadin ka jingjob ya ka World Cup nakari Argentina haba pai sho Lautaro Martinez ka shem jing e ka Chelsea ban wan ra ya u ka ne ka samoy ka bamenta namaru Lautaro Martinez udan Kwah ai ban yaine bat ka club Inter Milan ta ka samoy tingin sapai hadin balakut kane ka ayom melekai ka bamenta haba pai part show Alexis Mark Alistar ula Kwah ban mino naka Brighton hadin balakut kane ka ayom melekai ka bamenta haka juga por ka club Liverpool ru ka Kwah ban soya u haka ne ka ayom melekai ka ban sawan tingin sapai mano na pedeng kini ki arti ki club na English Premier League ki ban soy yaw ne orang kai pedeng naka ri Argentina cepar lok tang kini ki kubor ngangai pila sentu ngin second du hakoi pat ka video kublai shibun